U President ka UDP u Bah Metbah Lyngdoh hynnin ka sngi u la ong ba ka seng kam pat lah ban ong ei ei halor ka Uniform Civil Code namar ka hap ban ngam jylliew ïa ki jingmut ba ïar jong ka. U Bah Metbah u la ong ba donkam ban sngewthuh shuwa ïa ka jingmut ba ïar jong ka Uniform Civil Code, hynrei ka UCC ka thew ïa ka civil law, ym dei ïa ka criminal law. Dang shen ka KHADC ka la wanrah ïa ka resolution ban pyrshah ïa ka UCC bad ka UDP kaba don ha ka liang pyrshah ha ka Council kaba kyrshan ïa kane ka resolution. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ruh u la pyrshah ïa ka UCC da kaba ong ba ka long pyrshah ïa ka jinglong jong ka ri India kaba long ka ri kaba riewspah ha ka riti dustur bad ka ktien ka thylliej. Do you think it will be fair and appropriate for me to do so? I leave it to the party to decide on that. I have nothing to say on that. One should understand that the UCC will be of the civil laws, not the criminal laws. The criminal laws is completely different, which is already there in place. They talk about what CrPC and all this. But the civil laws, that is what they're talking about as far as the UCC is concerned.